Ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta Sylvester Sun, na ka bynta ka exam jong ngi, na ka bynta ka interview baroh. Duwai na bynta Kong Divosi Dkhar, ba don ha ka hospital. Shim jingrwai sha Mass Bakhuid nombar 334. 334. Hangne ngi ïalum ngi ïakmen ha U Trai, ba lai la ka nguh la ka dem ha duwan. U Blei Trai Kynrad, U Nongbud Nongthaw, uba ïeit ba sumar ïa ngi. U Blei Trai Kynrad, U Nongbud Nongthaw, uba ïeit ba sumar ïa ngi. Ko hynmen ko para, to ngin wanrah ha U Jisu baroh ki jingthmu shimet shimet jong ngi. Ngin nang kyrpad ïa U Jisu ban ktah ïa ngi, ktah pynkhoit ïa ngi na ka jingpang jingshitom. Ngin nang kyrpad naduh ka dohnud ba un nang pynsleh ïa ngi da ka jingïeit kaba tip mai. Khamtam eh ha kane ka aïom Lent, katba ngi ïaid lyngba ka jingpuson bad ka jingshah shitom, kumba U Jisu shah shitom na ka bynta jong ngi. Ngin nang wanrah ruh ïa ka Lenten Retreat kaba ngi pynlong naduh 27 haduh 1 tarik. Bad baroh kiba wan shim bynta kin ïoh mar shisha ïa U Jisu, kin ïoh ban pynthymmai ïa ka mynsiem, bad kumjuh ruh kin ïoh jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem jong ngi, halor baroh ki pop jong ngi. Ka ktien U Blei ka pynkynmaw ïa ngi kum ka slap ba wan hiar na bneng, kaba pynseisoh ïa ka khyndew, bad kaba pynim ïa ki jingdum, bad ba pynseisoh bha ïa ka bymkdih. Ka ktien U Blei ka wan hiar hapoh jong ngi haba ngi pdiang naduh ka dohnud, haba ngi kohnguh naduh ka dohnud, kan sa pynthymmai ïa ngi. Ha kane ka por ngin nang pdiang ïa U Jisu ha man la ki bynta jong ka jingim jong ngi. Khamtam eh ha ka bynta kaba ngi sngew tlot, ngi sngew bym biang. Bunsien ngi ngop shi ngop ha ka pop, namar ngi sngewthuh kata ka bynta jong ka jingim jong ngi ngim pat lah ban leh ei ei. Ngi bunsien ngi shim ïa ka jingrhai ban pynthymmai, hynrei bunsien ngi shem ngi lap, ngi ngop shi ngop, ngi pynsngewsih ïa kiwei. Kyrpad ïa U Jisu ban pynseisoh ïa kata ka bynta jong ka jingim. Shah ïa U Jisu ban rung hapoh jong ngi, ban pynkhuid ïa ngi na ki pop baroh. Jisu ba ïeit, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi na kine ki pop baroh. Nga phla ha U Blei Badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ka ktien, da ki kam, bad da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei Badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist sngewbha, ko Khrist sngewrap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist sngewbha, ko Khrist sngewrap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Duwai na ka bynta ki jingthmu shimet shimet jong phi. Duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi. Duwai na ka bynta ki ïing ki sem ba ïam sngewsih ba tlot. Ba duwai ruh na ka bynta ka Lenten Retreat kaba ngi pynlong naduh 27 tarik. Baroh ki hynmen ki para ki wan shong retreat ba kin ïoh jingkoit jingkhiah met bad mynsiem da ka bor ba phylla jong U Jisu. To peit ïa ki ïing ki sem jong me ko Trai, bad to ai ba ki dohnud jong ngi da kaba ki pynshitom ïa la ka met da ka jingadkar, kin lah ban tyngshaiñ ha khmat jong me da ka jingangnud ïa me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab u Isaïah. U Trai u ong kumne: Kumba u slap bad ka ïor ki wan hiar na bneng, bad kim ju leit phai shuh shata, hynrei ki pynsngem ïa ka khyndew, bad pynlong ïa ka ba kan sei, bad pynthleng ïa u jynthung, khnang ban dup ai symbai ha u nongbet, bad ïa ka jingbam ha u nongbam, kumta ruh kan long ka ktien jong nga kaba mih na ka shyntur jong nga. Kan ym wan phai thylli sha nga, hynrei kan pyndep ïa kata kaba nga thmu, bad kan leh ïa kata kaba nga la mang ïa kaban leh. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 34, nombar 716. 716. Ngin rwai antiphon kaba ar, ki dkhot 45, 67 bad 12 ter ter. Rangli u kang lynñiar U Trai, te u la shahshkor ïa u. Ïa wad ïa thut nga khot ïa U Trai bad u phai ktien ïa nga. Na jingsheptieng jong nga baroh u la pyllait ïa nga. Ale, ale, to miet sha U Trai ba yn pynshai ïa phi. Ka khmat jong phi kam ju lyngngoh, kan ym ju khmat sngewsih. Rangli u kang lynñiar U Trai, te u la shahshkor ïa u. Haba lynñiar rangli U Trai u la sngapthuh ïa u. Na jingjynjar jong u baroh u la pynim ïa u. Angel U Trai u kyrsawdong kiba sheptieng ïa u. U da bad u pyllait kita kiba wan rieh ïa u. Rangli u kang lynñiar U Trai, te donbok. To un synshar thylliej ba sniew kiar na jingkren ba thok. U Trai u shun kiba leh sniew, u lam ka nam jong ki. U phai ki khmat sha kiba hok, u sngap jingkang jong ki. Ngrang li u kang lynñiar U Trai, te u la shahshkor ïa u. U don hajan ba pait dohnud, kyrshan kiba sngewsih. Na jingjynjar ba bun U Trai un sa pyllait ïa ki. U Trai un sa pynim mynsiem jong ki shakri jong u. Un ym pynrem ïa uwei ruh uba shaniah u. Rang li u kang lynñiar U Trai, te u la shahshkor ïa u. Ïaroh U Trai, U Khrist Jisu, ïeng joit ban sngap ka gospel jong u. U briew um im tang da u kpu marwei, hynrei namar la ka ktien kaba mih na ka shyntur U Blei. Haleluia, ïaroh U Trai, U Khrist Jisu, ïeng joit ban sngap ka gospel jong u. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. U Jisu u la ong ha la ki synran, haba phi duwai, wat bun ktien kum ki Jentil, naba ki tharai ba yn shahshkor ïa ki na ka bynta ka jingbun ktien jong ki. Te wat long kum ma ki, naba U Kpa jong phi u tip lypa ïa kaba phi donkam shuwa ba phin pan na u. Phin duwai kumne: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me. Kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Naba lada phi map ïa ki briew ïa ki pop jong ki, U Kpa bneng jong phi ruh un map ïa phi. Hynrei lada phim map ïa ki briew ïa ki pop jong ki, te U Kpa bneng jong phi un ym map ïa ki pop jong phi. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, ha kane ka aïom Lent ngi dang ïoh lad sa shisien ban puson halor kane ka jingduwai kaba U Jisu u la hikai ïa ki apostol, kumjuh ruh ïa ngi iwei pa iwei. Bad lada ngi leit sha Holy Land, ngi lah ban ïohi ha u lum Olive, ka jaka ba la pynkyrpang ha kaba kdew ïa ngi, ka dei hangne hangto U Jisu u la hikai ïa ka jingduwai Ko Pa jong ngi. Lada phi leit jngoh phi lah ban ïohi ïa ka jingduwai Ko Pa jong ngi da bun ki tylli ki ktien jong ka pyrthei. U Jisu u la hikai ïa kane ka jingduwai na ka bynta baroh ka ktien ka thylliej, na ka bynta baroh ki jaitbynriew ba kin dup duwai. Bad haba ngi puson halor kane ka jingduwai, ngi lah ban ïohsngew kumno U Jisu u la kwah ba ngin don barabor bad ka bad U Blei U Kpa. Haba U Jisu u la hikai ko Pa jong ngi ha ka ktien Aramaik, namar U Jisu bad ki apostol ki la kren ïa ka ktien Aramaik. Bad ha ka ktien Aramaik, ko Pa jong ngi, U Jisu u ong, Abun, Abun. Abun kaba mut, Ab kaba mut U Pa, Un haba mut jingpyrsad, ïa ka sur jingpyrsad. Abun kaba mut U Pa uba pyrsad, kaba mut u long ka tlong jong ka jingpyrsad baroh, u long ka tlong jong ka jingim baroh kawei. Bad haba ong Abun, U Jisu u kdew ïa ki apostol, phi lah ban duwai kane ka jingduwai, phi lah ban khot ruh ïa Abba, ko Pa, ko Pa jong ngi. Dei namar ba u long ka bor, u la ai bor ïa phi ban ang ïa ka shyntur jong phi. U ai bor ïa phi ban ang ïa ka shyntur jong phi, ban khot Abun, ko Pa jong ngi. Kaba mut, wat ban ang ïa ka shyntur, ngi donkam ïa ka bor na U Pa. Ka jingpyrsad, baroh bor haba ngi kren, kumno ngi lah ban pynmih sur, ka dei ka jingpyrsad, ka dei ka jingsawa jong ka lher kaba treikam hapoh jong ngi. Lada ka lher kam treikam, lada kam biang ka jingpyrsad, kan ym mih shuh ka sur. Katba nga kren phi ïohsngew ïa ka sur jong nga, namar ka treikam ïa ka lher ha u ryndang jong nga. Bad ka pynmih ïa ka sur. Mynta haba ngi khot Abun, ngi pynbna, hooid, nga ïeng ha khmat jong me ko Pa, me long u nongthaw jong ka pyrthei baroh kawei, me long u nongpynwandur ïa ka jingim jong nga, khlem ma me ngam don jingim ei ei. Lada me sangeh ban pyrsad hapoh jong nga, ngan ym lah ban im. Bad nangta ter ter U Jisu u hikai ïa ngi, kan long, kan wan ka hima jong me. Ka don ka ktien kaba kdew ïa ka hima jong U Blei ha ka ktien Aramaik, Malkuta. Malkuta kaba mut kane ka kdew ïa ka council, ne ïa ka jinglong jong ka bneng. Malkuta kaba mut ym dei tang ka khyndew ne ka hima kaba khyndiat. Hynrei Malkuta kaba mut ka kynthup lang baroh. Haba ngi ong kan wan ka hima jong me, ngi dang kyrpad ïa ka bor bad ka jinglong jong ka bneng, jinglong jong U Blei ban synshar pura ïa ngi. Khlem ïehnoh khyndiat ruh na ka jingim. Ngi dei ban sngewthuh, ka jingim jong ngi ka wan na U Blei, Abun, bad ngi dang aiti ïa kane ka jingim sha kane ka bor jong U Blei, ka hima jong U Blei, sha kane ka council, ha kane ka council jong ka bneng mano ba don, U Blei u don, U Jisu u don, U Mynsiem Bakhuid u don, bad baroh ki riewkhuid don. Kaba mut, haba ngi ong, Abun, kan wan ka hima jong me, ngi dang kyrpad, ai ba ka sur, ai ba ka jingpyrsad, ai ba ka jingim jong ka bneng kan nang synshar pura ïa ngi, khlem ïehnoh khyndiat ruh na ka jingim jong ngi na ka bynta ïa lade. Kaba mut, kane ka jingduwai ko Pa jong ngi, ka long ka jingkhot ïa ngi ban aiti lut pura, pyndem pura ïa lade sha ka jingpynïaid jong ka bneng. Khlem ïehnoh ei ei na ka bynta jong ngi. Man ka por haba ngi duwai ko Pa jong ngi, ngi dang aiti na dong sha dong ïa shaphang ka jingim jong ngi. Ngi dang aiti na dong sha dong shaphang ka longïing longsem jong ngi. Ngi dang aiti na dong sha dong ïa ki khun ki kti jong ngi. Ngi dang aiti na dong sha dong ïa ki kam ki jam jong ngi, ïa ki jingangnud jong ngi baroh. Khlem ïehnoh ei ei na ka bynta shimet. Lada ngi duwai kumne, ka thikna ko hynmen ko para, U Blei un pynïaid ïa ngi da ka jingpyrsad jong u, da ka bor jong u, Bad ngin sa sdang ban kylla dur suki pa suki. Namar man ka por haba ngi duwai ko Pa jong ngi, ngi khot kyrpad ïa ka dur ka dar jong ka bneng ban synshar ïa ngi, ka dur ka dar jong ka hima U Blei ban synshar ïa ngi. Lada ngi long ki khun ba shah synshar da kane ka bor jong ka bneng, ngin ym donkam ban tieng ei ei. Ngin ym donkam ban khuslai ei ei. Hynrei ngi tip bun na pdeng jong ngi, ngi khuslai halor kiei kiei baroh. Wat ki briew, don ki briew ki khuslai halor ki kam barit baria. Namar kim nang ban pynïaid. Bad ki pynlut ïa ka por bad ka jingim jong ki da ka jingkhuslai. Dei na kata ka daw U Jisu la ong ruh, wat khuslai, wat sngewdiaw, ngeit ha U Blei, ngeit ha nga. Kaba mut haba ngi nang ban khot ïa U Blei A Bun, bad ngi aiti pura ïa lade sha kane ka hima jong U Blei, kaei kaban sa jia? Kumba ngi la duwai, bad kan long kaba khuid ïa ka jingim jong ngi, kan long kaba khuid ïa ka kyrteng jong U Blei. Bad ngin sa nang ïoh jingkhuid ha ka jingim jong ngi, ngin sa nang ïoh jinglaitluid ha ka jingim jong ngi. Ha kajuh ka dur, haba ha ka ktien Aramaik, haba ngi ong to map ïa ki pop jong ngi. Haba ngi ong map ïa ki pop jong ngi, ka jingmut jong kane ka pop, ka ktien Aramaik ka long jingteh jingkhum. Jingteh jingkhum, knots, knots. Binding. Kaba mut, lada ngi sahkut ha kano kano ka jingteh jingkhum, ngim lah ban ïarap ïa kiwei. Bun na pdeng jong ngi, haba ngi long ki, wat lada ngi long ki Khristan, ngi sahkut ha ka jingteh jingkhum. Ngi don bun jait ki jingteh jingkhum. Bad dei na kata ka daw U Jisu u ong, phin ym ïoh jingmap lada phi im ha ka jingteh jingkhum. Phin ym ïoh jinglaitluid lada phi jied ha ka jingsngewthuh ban sahkut ha ka jingteh jingkhum. Bun na pdeng jong ngi, ngi tip hi ïa ka jinglong jong ngi, ngi tip ïa ka jingïadei jong ngi. Kumno ngi kren bad ki briew, kumno ngi ïadei bad ki briew, kumno ngi kiar na ki briew, kumno ngi pynshitom ïa ki briew, kumno ngi kren beiñ ki briew, kumno ngi leh beiñ ïa ki briew, kumno ngi sngewdom ïa ki briew, kumno ngi ïashun bad ki briew. Katba ngi dang leh kum kine ki kam, kaei kaba dang jia, ngi sahkut ha ka jingteh jingkhum. Bad U Jisu u ong, lada ngi sahkut ha ka jingteh jingkhum, khlem da laitluid na ka jingteh jingkhum, ngim lah ban ïoh jinglaitluid. Te haba ngi khot kyrpad ïa U Jisu, pyllaitluid ïa ngi, pyllaitluid ïa ngi na ka jingteh jingkhum, ngin ym ïoh jinglaitluid, namar ngi la teh ïa kiwei ha kane kajuh ka jinglong. Lyngba ka jingbishar jong ngi, lyngba ka jinglong jong ngi, lyngba ka jingrai jong ngi, ngi la teh ïa ki briew, ngi pynsngewsih ïa ki briew, ngi pynsahkut ïa ki jingim jong ki briew, ngi set patok ïa ki briew, lyngba ka jingbishar jong ngi, lyngba ka jinglong jong ngi. Te kumno kane ka hima U Blei kan trei hapoh jong ngi? Kumno ka bor jong ka hima ka lah ban pynkhuid ïa ngi? Kumno ka kyrteng bakhuid jong U Blei ka lah ban synshar ïa ngi? Kumno ka jingpyrsad jong U Blei ka lah ban trei hapoh jong ngi? Kumno A Bun kan trei hapoh jong ngi? Wat la A Bun kloi ban ai ha ngi ïa ka jingpyrsad, ïa ka bor, ngi te ngi jied ban im ha ka jingteh jingkhum. Bun ki jingteh jingkhum. Bun sien nga lah ban peit wat hapdeng ha kane ka aïom len ngi lah ban ïohi bun ki briew ki im ha ka jingbishni ïa kiwei, jingbitar ïa kiwei. Bun sien ki briew ki im ha ka jingtharai sniew ïa ki briew. Bun sien ki briew ki im ha ka jingdom jingbitar. Wat hapoh ki ïing ki sem, wat hapdeng ki hynmen ki para, ngi dang im ha ka jingteh jingkhum. Nangta ngi duwai ha U Jisu, bad U Jisu un ym sngap, U Blei un ym sngap, namar ka tyllong jong kane ka jingaiei, ka tyllong jong kane ka bor, kam lah ban trei hapoh jong ngi. Na kata ka daw U Jisu u ong, lada phim map ïa kiwei, phim lah ban ïoh ka jingmap. Lada phim map ïa kiwei, lada phim kdup ïa kiwei, lada phim pdiang ïa kiwei, lada phim isynei ïa kiwei, phim lah ban ïoh jingmap ha ka jingim jong ngi. Kane ka long ka jingteh jingkhum kaba ngi don. Ko hynmen ko para, katba ngi sngewthuh bha ïa kane ka jingduwai ko Pa jong ngi, katba ngi khot kyrpad ïa U Blei U Kpa jong ngi, A Bun, wan ïarap ïa ngi, ngi donkam ban sngewthuh kaei ka jingtei jingkum kaba ngi don hapoh jong ngi, khnang ba ngin dup lah ban long kiba laitluid, ba ngin dup lah ban ïoh jingkoit jingkhiah pura met bad mynsiem ha ka jingim jong ngi. Ngi nang kyrpad ïa U Jisu ba un nang ïarap ïa ngi lyngba baroh kine ki aïom Lent, haba ngi shah jingit, haba ngi shim ïa ka jingrai khnang ban khyndiat na ka jingbam doh, bad ngi shim ïa ka jingrai ban pynlut kham bun ka por ha ka jingduwai bad ka jingpuson ïa ka ktien U Trai. Ngi dei ban sngewthuh katba ngi dang pynrit ïalade, katba ngi dang aiti ïalade, ka bor jong u bun kan sdang ban synshar ïa ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, hikai shuh shuh ïa ngi. Bunsien wat lada ngi long Khristan ba bun snem, ngi ngim pat nang ban sngewthuh ïa ka jingkhot ka jingmut jong me. Bunsien ngi im ha ka jingmut lajong. Khlem da pynlut por ban sngewthuh kaei kaba me mut na ka bynta jong ngi, na ka bynta ki ïing ki sem, na ka bynta ki hynmen ki para. Bunsien ngi long ki daw ban pynsngewsih ïa kiwei. Bunsien ngi long ki daw ban pynjot ïa ka jingim bad ka suk ka saiñ jong ki ïing ki sem jong ngi. Ïarap ïa ngi ko Jisu ban sngewthuh pura ïa ka jingangnud jong ka bneng, khnang ba ngin dup lah ban kohnguh bad ïaid ryngkat bad U Blei U Kpa. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, u nongthaw ïa ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist u Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u la shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, da ka jingim bymjukut. Amen. 379. Pdiang ko Kpa ïa u kpu ba slem, me u Khun uba la kñia. Jingtyrwa ainguh ha me, Blei ba im bad ba shisha. Pdiang namar ka pop ka sang, pdiang namar ba ïadon lang ki riewngeit Khristan baroh ba dang im bad ba khlad noh, kan myntoi bad kan pynïoh ka jingim ka bym duh noh. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai pdiang jingkñia na ki kti jong phi na ka bynta ka jingïaroh ka burom ha ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. To pdiang ko Blei, ko Nongthaw ba don bor baroh, ïa kaba ngi wanrah na ka jingïasbun jong me hi, bad ha ka jingsbun jong me ïa ka jingïarap ba tang shipor ba la ai ha ngi, to pynkylla sha ka jingim bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha, ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar me la hukum ïa ngi ban ai ka nguh ka dem jong ngi da ka jinglen lade, khnang ban pynduh bor ïa ka jingsarong jong ngi ki nongpop, bad pynlong ïa ngi ki nongpyrtuh bud ïa ka jingsbun jong me, haba ngi ïa ai lem ïa ka jingbam jong ngi ha ki baduk. Bad kumta ngi pyndonburom ïa me ryngkat bad byllien ba ki angel, katba ngi pynbna da kawei ka sur ïarom. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, U Trai U Blei sha throne. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, U Trai U Blei sha throne. Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, to ngin thrang naduh ka dohnud ban dup dap da ka bor U Mynsiem Bakhuid, ba ngin dup ïoh jingpynshai shuh shuh, ban dup jan bad U Blei, ban khot A Blei, A Blei ko Pa ha bneng, ban pynmynta, ban pynbiang ïa ka jingim jong ngi. Ngin nang aiti ka jingtlot ka jingduna jong ngi, katba ngi sngewthuh, lada ngi im ha ka jingshatte shakum, ngim lah satia ban ïoh pdiang ka jingkyrkhu na U Jisu. Ngin nang kyrpad ïa U Jisu ban kdup ïa baroh, khlem thew ïano ïano, khlem bishar ïano ïano. Ngin long ki khun ba kloi ban ïaid palat ka pud ka sam ba la bud da ki briew, sha ka pud kaba U Blei u buh na ka bynta jong ngi. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba ngan aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leh bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ka mynsiem hadien pynkhuid, pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom baroh, ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dune u kpu, bad ngi dih na kane ka kuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh ai dem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Leo u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi. Ha kaba sngewthuh ka jingmut jong kane ka jingduwai, ngin khot ha bun, ngin khot ïa U Blei ban pyrsad shuh shuh ïa ngi da ka jingim bathymmai, ba ngin dup laitluid na ka jingtei jingkhum. Katba ngin nang duwai, nga kyrpad ïa phi ban duwai na ka bynta baroh kiba don jingmut bad ka jingkwah ban wan shim bynta ha kane ka Lenten Retreat naduh 27 tarik. Lehse don na pdeng jong phi ruh ba kwah ban pynthymmai ïa ka mynsiem ha kane ka Lent, wan shim bynta ha kane ka retreat. Bad kyrpad ïa U Jisu ba un thaw lad ïa phi ba phin dup lah ban ïohmad ïa ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïoh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Da ka jingïeit U Khrist to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih U Khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ban rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Trai u la kum me ban dup bynten, ban dup sngewlem. U lok ba ïeit ïa nga, nga thrang dohnud jong me. Ïa nga ban ai jingshlur. Siaw siaw hangta ba ngan pasiaw. Aba ko Khun, Aba ko Mynsiem Bakhuid. Ngi aiti ha me ïa ka jingim jong ngi. Ba men nang pynïaid ïa ka jingim jong ngi lem bad ka jingwan shong sah hapoh jong ngi. Jisu ba ïeit, ha une u pop, ha kane ka snam kaba me la ai ha ngi. Jisu, pynkhreh ïa ka jingthrang jong ka dohnud jong ngi. Katba ngi la ïoh pdiang ïa me ha kane ka communion bakhuid bad communion mynsiem, kam bun ïa kine ki hynmen ki para. Ngi thrang ïa me ko Jisu. Ai ba ka jingthrang jong ngi kan nang kaba seisoh. Ba ngi ruh ngi long ki khun jong Aba. Ngi ruh ngi long ki khun jong U Blei U Kpa. Ba ha bneng ban sa nang ïalam lynti ïa ngi hapdeng ki jingeh ba bun. Katba ngi thrang ïa ka hima jong me ban synshar ïa ngi. Synshar ban da ki bynta jong ka met ka phad jong ngi. Ngi sngewthuh ko Jisu, ngi duna palat ha ka jinglong jong ngi, ha ka jingim jong ngi, ha ka met ka phad jong ngi. Ngi pang, ngi shitom Jisu. Don ki bynta jong ka met jong ngi ka pang ko Jisu. Ngim lah ïaid, ngim lah ïeng, ngim lah treh kumba ngi treh mynshuwa. Namar ka jingtlot ka la ban halor jong ngi. Jisu ai bor ïa ngi mynta. Lem ha ka jingwan jong ka hima jong me hapoh jong ngi, halor jong ngi, halor ki ïing ki sem jong ngi, halor ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi baroh. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Jisu, shim tip pura ïa ngi, Jisu, shim tip pura ïa ngi, Jisu, ïalam lynti ïa ngi. Jisu, kyntiew burom ïa ngi da ka bor jong me, da ka jingïeit jong U Blei U Kpa. Ka ïing ka sem jong ngi, ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi, ki ba pang, ki ba shitom, ki ba thiah, ki ba shim bynta ha kane ka Mass bakhuid. Don bun ki hynmen ki para ki sngewtlot ha ka met jong ngi, ki sngewtlot ha ka mynsiem jong ngi. Don bun ki hynmen ki para jong ngi kiba la sakma Jisu, kiba kyrni ha kiei kiei baroh kiba sniew. Jisu, pyllait pura ïa ki da ka jingisynei ka jong me, da ka bor jong me, treikam halor jong ngi Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu, Jisu, pynkhlaiñ ïa ka met jong ngi, pynkhlaiñ ïa ka met jong ngi, pynkhlaiñ ïa ka mynsiem jong ngi. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. To ïanai ha ngi ko Trai, ba lem bad kine ki jingmaïa, ngi kiba synshar ïa ki jingthrang ba kynja pyrthei, ngin nang ban ïeit ïa kiei kiei ki jong ka bneng. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ïa ka khlieh jong phi bad kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Jisu. Da ka jingkyrkhu jong me ko Blei, to ai ka jingkhlaiñ ha ki ri-ngeit jong me. To long na ka bynta jong ki ka jingtyngen ha ka jingsngewsih, ka jingïaishah ha ka jingtynjuh, bad ka jingïada ha ka jingma. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko hynmen ko para, nga kyrpad ïa phi baroh kiba shim bynta online ruh. Ha kane ka retreat nga khot nga wer ïa phi, lehse don bun na pdeng jong phi pat poi shisien ruh wan shim bynta ha ka retreat, ka long kaba seisoh shisha ha ka jingim jong phi, khamtam eh ha kane ka por Lent ba ngin dup lah ban pynkhreh bha na ka bynta ka Easter. Nombar 64. Nombar 64. Jingmong U Khrist ngi ai khublei, ki dak jingim. mynsiem ïa u bih, ïa u tiew kular. Phi kham dor dor ki mawlynnai, sngewthiang palat ïa ka riewngam. Burom ha u Kpa bad ha u Khun, ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.